Hooid nga la ïohi ïa katu ka jingkren ka jong president jong ka VPP. Ha kaba u ong ba baroh ki dei ki basniew suda. Baroh ki dei ki nongpop suda. Imat ong noh u bahok dei tang u nongïalam jong ka VPP. Te kaei kaba nga mut ban ong ka long ba nga sngewsih shibun ba ka ktah haduh ki kam balang, ki nongïalam balang, ki nongïalam niam, ki bapher bapher. Lada phi ong ban man tang ki rungeit kyllum ruh dang shu rukom. Phi kren ïa ka position jong ki nongïalam balang. Lada phi ong u tymmen basan ne, lada phi ong ki parish priest ne, lada phi ong ki pastor ne, lada phi ong ki rangbah balang ne, nga tharai da kaba burom ha ka jingsngew jong nga ka long kaba bakla shibun. Bad nga ngeit skhem ba kane ka jingmih ban kynnoh ba haduh ki seng bhalang ruh ki basniew lut, ki political parties ki basniew lut, bad baroh imat ki basniew lut, dei tang ki nongïalam ka VPP kaba mut ki long ki angel. Nga shu kwah ban ong tang kawei, ïa husiar lok ïa kiba kum kine ki nongkren bad ki jait jingkren. Namar ba phi kdew kti sha kiwei, ïoh ka kyrtoh kylla pynban ïa lade. Namar ngi te ngim ong ki bahok, namar ba ka ktien ka ong don ruh uwei u bahok. Hynrei para briew, to ngin ïatei. Tam ma phi pynduna ma nga. Tam ma nga pynduna ma phi. Namar ka jingkynnoh kiba kum kine ki jait kam dei na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jaitbynriew, kam dei na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka jylla jong ngi. Hynrei ka long pynban thik, nga ong ïa phi, tang kum ka umthnam kaba ngi theh ïa u ngap, i um ngap ha ka umthnam. Phin peit mih ki tdem, kaba jia ka kylla haw haw, khlem poi shano shano. Te nga sngew ban ong ba na ka liang jong nga kum nongïalam jong ka party NPP, nga sngew ba katu ka jait statement kaba u nongïalam rangbah jong ka VPP um dei ha ka jingshisha ban kren kum katu ka jait jingkren. Namar kane ka ktah ïa ka burom ïa ki jot jong ki nongïalam niam baroh, jong ki nongïalam seng bhalang baroh, jong ki nongïalam ki political parties baroh. Namar kumba nga ong ïa phi, 11 snem mynshuwa, 10 snem ha kite ki por kiba la leit noh ba phi long MLA, phi la long MLA napoh ka UDP. Ba balei phi, haba phi long MLA na UDP, phi ong kata ka party ka bym lok. Bad por ba phi canvass pat ha kata ka por phi ong ba kum kane ka party ym don shuh. Kaba ar phi long president ruh wat ha ka HSPDP. Haba phi la long bad phi ïaroh ba kum ka HSPDP ym don shuh, namar dei tang kane ka party kaba la slem tam, haduh ban ïoh ïa ka Hill State. Mynta pat de phi beiñ kylla kum kata ruh. Te phi dei kine kiei kiei kiba nga ngeit skhem ki riewshemphang, ki riewsngewthuh, ki khun samla kiba nang kiba stad, ki dei ban da bishar bniah thik pa thik, bin pa bin. Namar ha kane ka juk kaba mynta nga ong ïa phi, kynmaw bha, haba wan ka umsaw, sngewbha shu rung koh beit, kiar, tang hadien katto katne por, ïeh ba ka umsaw ka la poi shathie sha duriaw, yn ka la kut, ka level jong ka um ka hiar. Te kata kaba nga shu kwah ban ong, bad ba nga sngew ban kyntu ïa ki paidbah khamtam eh jong ka jaitbynriew ka jong ngi na ka bynta kane ka election MP kaban sa long ha ka 19 tarik jong une u bnai April, ba ngi dei ban nang, ba ngi dei ban pyrkhat khia, bad ruh ym dei ba ngin ïakren da ka emotion, hynrei to ngin ïakren da ka jingstad, da ka jingshemphang marwei marwei ban jied ïa kita ki simpah ki simsong ba ngin phah shatei shapoh ka dorbar bah jong ka Parliament hapoh ri India.